Kaburom bat ka jingu baro kalong yau Jesus Christ ubalong nong penim bat unong siuspa jonga bat jong pi nga aingu yo blay na kabenta ki jing don ringkat ki jong u baro ka jing im ka jongi hawat ngiyat lamba ki por ki ba e ki por ki ba shitam ha ki kindiat por ki ba let no hene ngi i ya ka kti ka jong utrai ka bam sim la e no ya ka jing im ka jongi sisa kum ba ka ktien ka jong blay ka ong ka jing isnai ka jong utrai ka thamai man bik ka step kumta kalong haka jing im jongi kabaman naga singi ngai kublay pi baro ki ba yo i bat yo sngo ye kani ka jing salok naga ktien ka jong ublay haka kerteng ka batyang tam ka jong utrai jisu ubalong unong penim bat unong seuspa jonga ba jong pi bat ka jing duai ka jonga kalong ba utrai unda yo ban kerku ye pi baro ki ba yo i ki ba yo sngo ye kani ka jing ya salok naga ktien ka jong ublay bagan long ka jing kerku na ka benta jong pi para ka bakut jong ka jing salok naga ktien ka jong ublay nganget kan long ka khubor ka ban I mean sim shu ye pi pa penang la ban shakri khampa ya utrai pa penang la ru ban im na ka benda ka kerteng ka jong utrai na so ban ai kublai kerpang ru na ka benda ka jing shakri jong the light of the gospel media ministry ba dei lamba ka jing shakri ka bang yo ka lan ban kren ye ka ktien ka jong ublai bat ngi yo ru ban pet ye ki lengba ki mobile phone la ne ka television ka bang don hagi yeng gesem ki jongi hakani ka por ka bamenta nga kwa bangin phai se ka ktien ka jong ublay bat ka bang kwa ban puli hakani ka por ka long na ka gospel kat kom Matthias na ka lenong ka balai ka khot ka baningkong ban ngan puli hadu ka khot ka ba phra ki kentien ki ba ong kumni hakita ki singi ulawan uyo anes unang pen baptis udiyalap ha ka riklau u Judea udaong to kala ka bamut naba ka hima ki beneng kalajan naba uni ulong uta ubalaong syapang jong u da u Isaiah unang yathu lupa udaong ka ktien ka baperta ha ka riklau pin kriya ya ka lenti ba utrai pin bet ya ka lenti jong u ti uyo anes ubaladan ka jankop jong u da usnyuon bat ka panpo sni ha ka singkai jong u ka jingbam jong u ru ka balalong de ki put bat ka ngap khlau anda kamta ki let no ha u ka Jerusalem bat ka Judea baro bat baro kari keleng ka Jordan bat lapin baptis yaki dau hakawa Jordan kida plano yaki pop jongki hendai haboli i babun na ki Pharisi bat ki Sadusi kilayawan sha ka jingpin baptis jongu ulaong haki api ki khun ki ksiu ki bsen wei ubala maham yapi ban phet yap no nagata ka jing bitar kaban salam nabakumta to say ya uso ubadai biang ya ka jingkala kabamon to utrai unda yo ban kerku yangi lang baro lengba ka jingpuli na ka ktien ka ba im ka jong ubleng ka subject la ne ka phang ka banga kwa ban bu lingkot ha ka ne ka por ka long na ka ni ka text ka bangla puli ha pedeng jong phi ka long uso jong ka jingkala kabamon uso jong ka jingkala kabamon kini ka benta ka bangla puli ha pedeng jong phi kaya thu yangi syapang ka jingelap jong uyo anis nong pen baptis ha ka riklau Judea ka kubor jong ka jingelap jong u kalong tu kala ka bamut naba ka hima ki beneng kalajan bat tang ba uyalap ya ka gospel lane ya kata ka jingelap ka jong u hendai ka Bible ka thu yangi ya kita ki banget ya ka jingelap ka jong u la pen baptis ru ya kata ka jing pen baptis jong ka jingkala ki bamut ya kita ki ba pediang yu hakawa Jordan da pin pet ya ka ktien ka jong blay ngiyo i don shibun ki blawan ha uyo anes na keleng ban yo ban pengam dan men pen baptis ya ki hakawa Jordan bat kawai na ka jing hikai ka bangi i shu hang ni haba ki Pharisi bat ki Sadusi ru ki lawan sya kata ka jing pen baptis ka jong uyo anes dan ni ban sngap ya ka khubor ka jingelap ka jong uyo anes ubu ru ini ka jingkali haki ban ong nabakumta to say ya uso ubadai biang jong ka jingkala kabamon sya inga bangan kren nabasdang biang ong Yohanes uong ni kentin api ki khun ki ksiu ki besen wei ubala maham ya pi ban pet yap no naga jingbitar kaban salam nabakumta to say ya uso ubadai biang jong ka jingkala kabamon paralok baro ke biyo sngow ya kani ka jing selok naga ktien ka jong ublay kani ka long ka subject ka ba don kam chika dai e nama ka kren yangi ya gawe ka phang bat kata ka long bangin sei ya ki so dani yo so
jong ka jingkala ka bamut sa bangin ya chakmat su tungin page ningkong ka banga kwa ban bu hang ni kalong kai ka jingkala ka bamut nga ngau thu bangidan kam ban ngau thu shai bha ningkong shoi ka ka benta kai ka jingkala ka bamut Lerangi perkhat bha ka thau ya kata ka jing ngau si no jongi bat ka jing phla no jongi yala ki jong ki pop bat kambyang tang bangila phla no ye ki pop jongi henry ngi dei ban e no sandon ye ki pop ki basno ha ka jing ka jongi kata ka dei ka jingla ka bamut haba ubrio ukala ka bamut kamut usngau si no yala ka jong ka pop bat haba usngau si no yala ka jong ka pop u e no ye kata ka pop u phai sha ublei baru pat ka jing ka bathamai kata ka dei ka jingla ka bamut kamut ubrio ubala menu bat ka pop u e no ye kata ka pop bat u phai sha utrai baru bat ka jing ka bathamai kata ka dei ka jingla ka bamut hene ka ka banga kwa banbu akne kalong hatu kala biang yangi tangbangi la kala ka bamut kata ka dei ka jingli ka banga kwa banbu hangdi hatu kala biang yangi tangbangi la kala ka bamut ka tien jong blei ka ong ngidei ban sei ki so jong ka jingkala ka bamut hadin ba ubriu ula pediang yau Jesus Christ bat nget ha u bat IT la ka jong ka jing ha u ula kala ka bamut bat phai sha ublei handai kata kampat biang tang bangin syukut tang hang tha dengan nget ba ka tien jong blei kum bau yo ne su ong ye ki farsi bat ki sadusi ka dei ru yangi bangin sei ye ki so jong ka jingkala ka bamut uso jong ka jingkala ka bamut rangi kren ka thau ya kata ka jing ka ba pau shabar ya ka jingkala ka ba shapo jong ka donot ka jongi ba ya ka jing hi jong ubriu ka bala kala haba ubriu ukala ka bamut shisha ki jingle jong u ki jing berkhat ki jong u bat ki jing kwa jong u ki dei baru ban kala tangin ngan pen kan mau ya phi na ka tien ka jong ublei da pen puli bat nga na ka gospel kat ko mu Lukas nagranong ka bakhat kendai pangi ka we na kanuksa ka babhatam sapang ka jing sei ki so jong ka jingla ka bamon ka dei ya ka jing jong usa khayas ka babul ke thu yangi haba us jisu udon ha ka Jericho bar haba le kindu ya usa khayas we naki rangba ki nongkrong ong ka tien ka jong ublei u jisu ula rungru ha ka yeng ka jong usa khayas bar haba jisu ula let ban shong ban let ha ka yeng ka jong usa khayas ngi puli bat nga naglanong ka bakhat kendai ka gospel kat ko Lukas kat ka bapra ka ong kumni henry haba ula yeng George usa khayas ula ong ha utrai hakmi ye ga basiteng na ki ai ru ki jonga atrai ngan sa ai ha ki baduk bat lada ngala shim klop ye ki ai ru na unu ru da ka ba mudui lam ler ngan siupat sausha ngala banong hangni ba wei na ki so jong ka jingkala ka bamon kanuksa ba phatam ka dei ka jing jong usa khayas ubulong urangba kinong krong handai habau le kendo yau jisu ula pediang ya ula nget du ha ula kala ka bamon bat tang kata ula imru ka jing ka ba plano ikipop ki jong da ka ba ula ong ki ki kentien hang de hakmi ya ka ba siteng na ki ai jonga ngan ai haki baduk bat lada ngala shim klop ya ka nuru da ka ba mudui lam ler ngan siupat sausha prablok baro ki ba yo ba yo sngow ye ka jingalap na ka tien ka jong ublei bangiru kum ki khon ki jong ublei ngiran kam ban sei ye ki so jong ka jingkala ka bamon kampat biang tang pangila kala ka bamon kampat biang tang pangila nget bat pediang ya u jisu hoi ki so tenat pangila pediang bat nget ha u jisu Christ hana ngiran kam ru ban sei ye ki so jong ka jingkala ka bamon ngiran kam ban peni se ka perthai ye ka jing ka bathamai ka jongi ngiran kam ban peni se ki wei pat ye ka jing ka ba utrai lo yo ban thau thamai yangi bat ba ki wei ke ye u jisu Christ ha ka jing ka jongi ka jing ka stan ka basisha kam dei ka jing ka ba tang
kajing kala ka bamot handai kajing em kastan ka basisha kadai ka bangin pen iru ya kita kiso jong kajing kala ka bamot kombalong usakaya saka ktien ka jong blai habole shemyu jisu habola mat ya kajing pen em ka jong utrai jisu ula plano ekipap ka jong u ngangai kani ka wei na kajing hikai ka ba usakaya ula sei ya kiso jong kajing kala ka bamot namakani ka kentien ka baong ladang ala shem klop ya kanu kanuru da ka ba mudui lam ler ngan siu pat sausha kapeni ya kata ka jingim ka balakela ba ka jingim ka basei ya kiso jong ka jingkela ka pamon sakwai pat ka nuksa ka banga kwa banwanra hangni ne ka tien ka jong uplei kadai ka jingim ka jong u apostol Paul dangi ken mau kendiat sapang ka jingim ka jong apostol Paul u Paul ba menu ha ka Paul badang tip ya u kum u sol ulong wei nai kinong pensitom ben ya ki kestan ulong wei na ki ba le ben ya kita ki banget ya ka gospel la ne ki banget hau Jesus Christ handai ha ka wei na ka jinga dan ti ka ba upol u ya kendu ya utrai kadai ha ka por ka ba udang mut ban let ban pensitom ben ya ki kestan handai ha ka lenti sa Damascus u apostol Paul ula shem la kendu ya utrai Jesus badai ha kata ka jinga kendu ka jong u haka lenti sa Damascus daga bau perkhat bau let ban pensitom ben ki kestan daga bau perkhat ban le ben kita ki banget ya kata ka jingim kestan dan ka gospel ka jong Jesus Christ henry ule shem ba lamat ban ya ka jing kela haka jingim ka jong u badai haka tu ka singi haka lenti sa Damascus bau Paul ulayo ban pediang ya utrai bat kai ka banga ja dangi puli bhai ya ke jing tho baro ha ki city ka jong apostol Paul ngi yo i ba uneu shakri jong utrai ulong breu ubala ma chisha ya ka jing kha thamai ha ka jing em ka jong u ulas dang na Damascus handai ulalet ha ki keleng ka hima rom bat keleng ki jaka banya lap ya ka gospel jong ka jing penem ngala banong kataru ka de ka wei ni ki so jong umensim ka jong ka jingkala ka bamut ka bau Paul dala dehi ulamat ha ka jingem ka jong u bat ka dei ka ta le si ko pelong yu Paul ngi puli ha ki city ka jong u ki ba buon bha ngi idan buon ki kentien ki ba u Paul Ukraine ki long ki kentien ki ba anda ulamat yala di u khot ru ye ki wei lap ru ye ki wei ba ken yo ban im shisha ka jingem ka ba thamai ka jingem ka balakala ka jingem ka ba khut ka jingem ka ba hok ba ka jingem ka ba sei yo so jong ka jingala ka ba mon ka pen kan mau ya nga yi tu kentien ka ba u Paul ong ha ka city ba ar shakinong korin ka lenong ka ba san ka khot ka ba khat nyo ya ka ba ong kum ni kum ta la da u ei ru u don ha u Chris u long u jing thau u ba thamai ke ki barim ki la do no hakmi ke baro kila jalong ki batamai lara upol pat mat daladi ya gata ka jing pen im ha ka jing im ka jong u lara upol pat mat daladi ya gita ka jingkala ka jing im ka batamai ha ka jing im ka jong u le se kan long ka basitom ye u ban ong ya kini ki kentien handai ha bo u ong ni kentien lara u ru u dan ha u Chris ulong u jing thau batamai ke baro ki barim kila do no hakmi ki kila jalong ki batamai ki barim kila do no ka thau ya kata ka jing im ka ba menor ka jing im ka badang sa ka pop ka jing im ka badang sa ha ki jing million basniu bat kum ta ter handai habau la priang ya utrai kita baro ki jing long basniu baro ki jing im ki ba ala let no baro kita kila do no ong Paul handai ki batamai kila ja ha ka jing im ka jing ngak kita ka dei ka wei na ka nuksa ka bangala ban ong hang ni bau de so jong ka jingkala ka bamon par habo Paul ulet banyalap keleng ya ka gospel i kumnu Paul khot ikibriu syakata ka jing khot jong ka jing kala ka bamot ka jing em ka bakhut ka jing em ka basai ki so ha ka jingkala ka bamon lagan phinpuli bat nga na ka city sikinong room kalanong ka ba khatar ka khot ka bandingkong bat ka baar ka ong kumni namagata nga kerpat ya phi ko para bengen na kita kijing isin ai ke jong uplay ban IT no yaki met jong phi kum ka jingnya ba em ba khoi bat ba pin sngo bha e ya uplay ka balong ken ka jing shakri ba ken jaman sim jong phi
bat tu wat pen serium ringkat yala dia bat kani ka perthai hendai tu pen kala dorno yala dia kan daga jing pen thamai ya ka jing mut jong phi khnang ba pen yo tep ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo pha e bat ka ba janai di kani ka khot ka bang puli ha padeng jong phi kidei ki khot ki ba upol Ukraine ya ka balang shaki pra ngai ha po rom bat ngala banong ba upol Ukraine ki kentien de namar ba ulamat ulashem bat ulasai ningkong haladi ya kita ki so jong ka jingla ka bamot bat hangni uong ru ya ki banget ya ka balang bat yang ngiru ki ba hadu hadu menta da ka ba uong to pen IT no ya ki met jong pi kum ka jingknya ba ba khuat ba pin sngo pha e yo blai ka balong ka jing shakri ba ken jaman sim IT no ya ki met ki jong pi kum ka jingknya ba ba khuat ba pin sngo pha e yo blai ngait ba ka wei ulani wei ne ki so jong ka jingkla ka ba mot ka bangila pan pen i shaka parthai ya ka jingkla ka ba shapo jong ka jingem ka jongi ka dei ka jingem ka ba khuat ka jongi ki ktien ki bangi kren ki kam ki bangi le ki jingle jongi ki ba managasgi ka jingem jongi ka ba managasgi ka dei ban long ka ba khuat kom ba ka ktien jong ublai ru ka ang to long phi ki ba khuat namal nga ublai jong phi nga long ublai uba khuat larangi ong bangila long ki kestan ngila kela ka bamut bat ngila pediang yo Jesus Christ ha ka jingem ka jongi hendai larangim sei ye ki so jong ka jingkela ka bamut ha ka jingem ka ba khuat ka jongi kata kalong ka ba ka jing ong ka ba bamla ban pediang lani ka jingem ka jinglong ka ba shabar na ka jing hikai jong ka ktien ka jong ublai manganget ba ublai ukwa yangi ha bangila nget bat pediang yo ukwa ro yangi bangin kela haga jing em ka jongi ukwa ru engi bangin im ka jing em ka bathamai bangin sai yo so jong ka jing ka la ka bamon pat ka wei na ka ta ka dei ka jing em ka ba khot ka jongi parlok ba ie paro ki ba yo i ba yo sngo ye ka dei ka jing slok na ka ktien ka jong play nga khot ya pi ha ka dei ka por ka ba menta ngi em ka perthai ka ba sniu ngi em ka perthai ka ba pop ngi em ka perthai ka ba dap de ki jing thok ki jing shukor ngi em ka perthai ka ba shitom hadu kata ka ba mangi ngimat malagasgi haga jingat dan tiga jongi handai hapadeng ke bakum kata kapor tongin sai yo so jong ka jingla ka bamon ngin pen i shaki wei bangi long ki breu ki bakhot haki kam ki bangi trai haki jingle jongi haka yat ka yeng jongi haka ktien ka khana ka jongi haka jingem jongi hi ka baman lagasgi knang baki wei ke nyu i shisha yo Jesus Christ bangi long ki jing thau ki bathamai ni sei ki so jong ka jingla ka bamon bat nganget kata kan pen sngo bha e ya ublai ladangi la ban em kumta kum ba ka ktien ka jong ublai ka khot yangi idan hakani ka perthai shisha ka ba pop ngala banong hande ha padeng ka perthai ka bakum kata ngi dan ban ngi de ban long kita ki khon jong ka jing shai ngi de ban long ka mlu jong ka perthai ba ki wei ke ni i ye ka jing shai ka jong uchi sukses ha ka jing em ka jongi ka ba man lagasgi bat upol hang ni kamkut tang ba uang bangin yo ban im ka jing em ka ba khuat ba pen sngo pha e yo blai hande ka wei pat ka benta ka ba ukwa ru ban ong shu hang ni kadai wat uang hang ni wat pen seriem ringkat yeladi ru bat kani ka perthai hende tu pen kala dorno yeladi na kani ka perthai daga jing pen thamai ya ka jing mot jong phi knang ba pin yo atip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai nganget ya kani ka wei ba ka jing kala ka ba mot jongi kam dei e tang haki kam ki bangi pen i shaki wei hende ka jing kala ka ba mot bat ka jing sei ki so jongi ka long ru ba ngin nang ban pen thamai ye ki jing parkhat ye ki jing mot ki jing parkhat ke jongi dra kum ki breu ki jong blai la kum ki khon ki jong blai ngi sha te amrau ha ki jing mot ki jing parkhat ki basniu ngi sha te amrau ha ki ei ki basniu ki ba ha ki jing mot ki jing parkhat ke jongi le se ka taru kan long ka basitom yangi bangin phla yo Jesus Christ lani bangin ong bangin da sei yo so jong ka jing kala ka bamot ko mga ong iphi mene ha ka basdang uso jong ka jing kala ka bamot kadai ka ta ko pen i shabar ye ka ei ka ba kala ka jing em ka ba shapo jongi lani ye ki jing parkhat ki ba shapo jongi dei hang ni le si bo upol ru usa khot e ka balang ha po room bat ki banget baro bat yangi
ru hadu kini segi bamenta habangi puli ka tien ka ba em ka jong u banong to pen kala dorno iradi da ka jing pen thamai ya ka jing mot ke jong phi ngim dei ban perkhat kum ki wei pat ki briu ki barang sa sa ha ka pom ngim dei ban perkhat kum ki wei pat ki briu ki bam pat mat sisa ya ka jing kala ka jing em ka jong ki briu ki bala mat yu jisu ki briu ki bala kala ka bamot ki briu ki bala pediang ya utrai gidan kamat pen iru ya kata ka jingkala haker kom perkhat ke jongi haker kom sungu thu jongi long ru ki briu ki bakhoj haga jingmot ke jing perkhat ke jongi de hangni bo pol so ong ke nya ke balang pen thamai ya ki jingmot ke jong pi wang ru wat pen seriem ringkat ya ladi bat kani ke pertai lada ngi kom ki khun ke jong blai gidang pen seriem ringkat ya ladi bat kani ke pertai kamut ngem pat sai ki so jong ke jingkala ka bamot nama kata gidan kam ban pen i se ke pertai bagi long ki briu ki bra kala bagi dan kamat pen i se ke pertai bagi long ki briu ki ba la mat se sa ya ka jing penem ka jong utrai ha ka jing em ka jongi parlok baro ki ba yo i ba jo sngo ye kani ka jing slok na ka tien ka jong play nga so ban khat yangi lang baro kum ki khon ke jong u ba tongin pan ka bor na utrai ba ka jing ya lenti jong ka jing em ka jongi bangin la ban sei ye ki so jong ka jing kala ka pamon nget kata kalong ka ba don kam ka ba utrai u kwa ya ka jing em jong pi bat jonga kindiat ka bang kwa ban bu hang ni larangi ong ba ngin sei ki so jong ka jing kala pamot ka ba sisa nget kata kan mi dei tang lada nga bat pi ni sisa ya utrai lara ngimdan ka jing jongi yo blai nget kata kanam la ban long bangin la ban sei ki so ki ba haru ha ka jing em ka jongi lani ki so jong ka jingkala ka bamot tabin puli bat nga Matias kalonong ka ba arpu ar ka khot ka ba lai punyo jisu ong hardu por ki sanwan ye ka hukum ka ba khrau bat ka ba ningkong u ong kum ni men i ya utrai u ba ublei jong me da ka donut jong me baro da ka men sim jong me baro ba da ka jingmut jong me baro ka ni kalong ka hukum ka ba ningkong bat ka ba khrau sisa ngala ban ong lada ngimdon ka jing i jongi yau blai themata tien ngenam la hiru ban sei ki so jong ka jing kala ka bamon ka jing i jongi yau blai kan pelong yangi bangin perkhat ye ka jing im jongi ba manakaski kumno bangin imru nakabanta utau blai ubangi ngi ong bangi i yau kumbau jisu la i ya pi bat yanga ula yap halo jo ka dingpna nakabenta ki pop jonga ba jong pi ban sius pa ye ka jing em jonga ba jong pi kumta ka deiru yangi bangin i ya ublai da ki kam ki jongi da ka jing em jongi am tang de ki sentur ka jongi hendai bangin i yo trai da ka donut baro kap kumba ka tien jong blai ka ong ni i yo blai da ka donut jong mi baro da ka men sim jong mi baro bat da ka jingmut jong mi baro habangi nang ban i yo blai habangi nang ban ai ti lut ka jong ka jing em ha ublai katakan penla yangi ban im ka jing em ba pha ha ka jing em ka ba man na ka singi ka jongi kan pelong ru yangi bangin nang ban sep tieng ya ublai namar habangi i yo ublai ka bot ngi sep tieng ru ya ublai habang sep tieng ya ublai ka bot ngi sep tieng ru ban le ki bas niu ki bangim dei ban le ngi sei ki so ki ba pha ka jing em jongi ba man na ka singi ban ka parthei ka i yangi bangi long sisa ki nong bot ki ba sisa ki jong utrai tilra kamton pat kani ka jing i jongi yo utrai kamton kani ka jing sep tieng jongi yo ublai pat ngimla ban i yo utrai daga donut baro daga men sim baro daga jing mut ka jongi baro nginam la hiru ban ong bangila kala ka mot pat bangla sei ki so jong ka jing kala ka mot nama kata ka jing khot yangi baro ka jing khot ya pi ki ba yo i ba yo sngawi ka ni ka jing ya slok na ka tien ka jong ublai kare kani bangin nang ban i ningkong yo utrai jongi daga donut baro daga jingmut daga men sim jongi baro bat daga jingmut jongi baro bat kata hi kan yarap yangi bangin la ban im ka jing em ka ba pha ka jing em ka ba sei ki so ha ka jing em jongi ka ba man la ga sgi ngadwai hau blai bo blai unda yo ban kerku ya pi baro ki ba yo sngo ki ba yo i ya kani ka jing ya salok na ka tien ka jong blai ban nget ba dagin puli bhai ka tien ka jong blai naru bastang hadu bakon ngi i ya ka wei ka jing long ka jong blai ba kata ka long bo blai u kwa yangi bangin long ki briu ki ba em khu ki briu ki ba em hok ki briu ki ba le hok ki briu ki ba bek ki briu ki ba sei ya ki so jong ka jing kala ka ba mot to blai unda yo ban kerku yangi lamba kani ka jing
เป็นกันมาวนากะเตียนกะบะเอ็มกะจงอูนากะบันดากะบุรอมกะจงอูจีสุคริสต์อาเมนTrying alas dang manyad haka jing shai Batin shan hanganap neng pernai Kublay pertay jing bang jong panganay Nganya lang ba Jisu hon nganim pernay Ki blayat ha jing shai jong utrai Ki kin ran kim mon banyat ti jing shai Ki wei ki bud na mar ki sngo thamai Nga shep tiang tang ken diat ki banim pernai Nganim pernai Nganim pernai Ngan siêu đốt Laki wei kim ken kod Ngan ba ding pna Bat ki ba i jong utrai Ngan bud ya u Jisu Hod nganim pernai Ngati ngan yat But Jisu lamar way ngan sing kli humau kumu Jacob hendai ngan emban pet kak mari jong utrai di shaprang ngan nang yat ban ngan impernai ngan impernai hod ngan impernai Ngan siêu đốt Laki wei kim ken kod Ngan ba ding pna Bat ki ba i jong utrai Ngan bud ya u Jisu Ngan impernai Pim tre ban ba ding pna Tu ino perthei Kalong tang jing thala Dilut baro haki badok tu ai Batu bud you Jisu tu yai impernai Ngan impernai hod ngan Ngan siêu đốt Laki wei kim ken kod Ngan ba ding pna Bat ki ba i jong utrai Ngan bud ya u Jisu Ngan impernai Ngan bud you Jisu Ngan
Jisu long kami tenat ban ya step pernai kami tenat ya tiu lili ka pertei ulong usngi ba pernai tam nagi ba pernai kat bangadon lut baro ha ungai hami ku Jisu ba iet nga ai tila jengem milong kodor tam ha ka donu jonga nami ku trai ba iet ngam kwa shuban klat shisha ban mingan yai long shadu ki artaba ai ka jing sha jing em ha ka men sim jong nga ha bangat ngan ru damanap neng upsa ha ba jingat pelung duriau ker sao dong yang nga ulong mau siang jaga ribas kem yang nga hami ku Jisu ba iet nga ai tila jengem milong kodor tam ha ka donu jonga nami ku trai ba iet ngam kwa shuban klat shisha ban mingan yai long shadu ki artaba jing bang shuya jing snow pa jong ka perthei Jisu pen hon pen kmen men sim jonga ha unga ai la don nuot men sim kat ba don nei unga kmen ula pen kuot men sim jonga ha mi ku Jisu ba iet nga ai tila milong kodor tam ha ka donu jonga nami ku trai ba iet ngam kwa shuban klat shisha bad mingan yai long shadu ki artaba ngan shakringan ko ngan iet etang ya uhi namar baula iet shuayanga shakari jangka jing sokun salet rayanga haburam ngan raya roya uhangta hami ku Jisu ba iet nga ai tila jengem milong kodor tam ha ka donu jonga nami ku trai ba iet ngam kwa shuban klat shisha bad mingan yai long shadu ki artaba bad mingan yai long shadu ki